What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka jingiakynad ka khappud Assam Meghalaya ne ka khandai trek risau kala poi sha uput ka jingiakynad ka bajur ka balam sha ka jingyap jong uwei ubriu bat ka mynsaw ya ki kattu ka ngut ki uwei pat ha ka shnong ta pat ka bahap hapo Hamren Police Station West Karbi Anglong District Assam. Uni ulanot ubala klan udai ubala tip kerteng kum u orivel timung sawusan snemerta ubadai na ka shnong ta pat. Ya ka met jong ula penkit no sha Diphu Medical College and Hospital banle ya ka postmortem. Uwei pat unong syong shnong uba kerteng usten well timung ru ula mynsaw jur bat don menta hapdeng ke jingsha sumar hapo hojai home hospital. Katkum ki khubor na ka liang ka Assam la ong ba kani ke jingja kalawan ja hadin baki nong syong shnong ka Meghalaya kidang ot ke ba hapo ka penthor balakam trai da kinong Assam bat Meghalaya ha ka ba kalami kensan ke jingiakynad bat ke jingale mar kiliang. Ki telong khubor ki laya thu ba ha kani ke jingja kaladon ke jing pendon kam da ki tiar pen mynsaw ki banep ka balam sha ke jing mynsaw jong bungut ki briu. Hadin kani ke jingja lapha mardor ya ki pulit na Assam bat Meghalaya ban penkhlanya ke jing para khenang ban khanglat ya ke jingiakynad bakan nang pur shushu. Nakaliang ki pulit ka Meghalaya kila register case ya kani ke jingja hapo Nartiang Police Station. Kamashua kata haka hendru terik risau ki bor sorkar na baro arjela kila penlong ya ke jingalang penyesuk hak handuli ya kebala khot penlong daki bor district ka West Giant Hills Meghalaya but West Karbi Anglong District Assam. Henry kani ke jingiakren kala pulom ban penyat syakmat hadin baki nong yalam na ka Sochen Amreng Border Development Committee SABDC kila bu lai teli ki kendon. Kata ban syak ban tungbiang ya ki ding, ban register ya ki jaka ya ka jahapo Assam, bat ban syak ya ki kampen bet put, syua baki nong syong shnong kala pengap ki sedang biang ya ka jingot ke bada ke besuk. Ki nong yalam na ka shnong la pengap kila kentaj mardor ya kini ki kendon, kabalawan rak ya ka jing thut ha ka jingiakren. Ha kini ke jingalang lawan benyeshim benta da uma demon mi lingdo utrai shnong la pengap, sawngut ki dekhot dorbar bat kumbalai phongut ki nong mi khmat na ka Karbi balayalam do Augustin Hanse jongka SABDC. Ka jingiakynad ka bajur kala ki kensan tang hadin khendiat por ba kani ke jingalang kala pulom no bat ka bala penpau ya ke jinglong jingman ka bakloi ban poi sya ka jingiakynad ha shilenter upur usam ha pedeng kini ki arjela. Nakaliang ki bor sorkar na baro arjela kila pet ngor bha ya ke jinglong jingman bat la shimru ya ki sinjam ban wan rapat ya ke syong suk syong shan bat ban khanglat na kino ki jingiakynad ki bala ban beteng. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.